long ka khubor ban puli da ilus tasim kini kilong kimat bakongsan jong ka khubor thmu ka sarkar preng ban sedang no ekalet kawan bat ka kit ka ba leng ba kiwa da ki leng ba ki jhat hakiwa ki badon hakijalla ka than chite lammi ong menteri ka tanat shipping Mansukh Mandavidia in Penlang yak 22nd National Conference halor ka e-governance araja khat khandai Hashilong Meghalaya Bat yasoy ka India bat ka Benin South League Soskular yasong tu jingmut hanen kasngi halor ka puli puthi ka koit ka kya bat ka e-visa facility. Menteri ka tanat shipping jong ka soka preng Mansukh Mandavidia ulaong ba ka sarkar ka thmu ban sedang no ya ka leit kawan bat ka kit ka ba leng ba kiwa da ki leng ni ki jhat hakiwa ki badon hakijalla jong ka than chate lammi Mandavidia ulaong baka company Wapcos kadang penkre ya ka detailed project report DPR na kabantaban penya ikiling kit brio bat kit mar hakador ke baduna katanat shipping kalaong bayakan ni lakban shim na kabantaban pentrai kamno kloy da ke Inland Waterways Authority of India ringkat ke jinya pelujing mut bat ke sarkar jalla ba pher jong ka than chate lammi Menteri ulaong ru bakane kajing sedang bathamai kan penkloy ya ka let kawan namar ki surop nasla khando kilong ki bachlan bat ki shimpor bha Ka Department of Administrative Reforms and Public Grievances DARPG ringkat bat katanat Electronics and Information Technology jong ka sarkar pedeng bat ka sarkar Meghalaya ken penlong ya ka 22nd National Conference halor ka e-governance araja khat khandai haka pra bat khandai tarik unailar araja khat khandai Hashilong Meghalaya kani kalong kasien ka banin ko ban penlong yakum kani ka jialang haka than chate lammi jong kari Hakani ke jialang nyakren ba ya pelujing mut halor kilat kelenti ki badan kam ban shim na kabantaban penya chaprang haka jing pendon kam yakiko digital ki jing kelyang jingtem yak rukom ba pher ban weng yi ki jing ban penduna yi ki jing ma batru ban penlong yak rukom trekam dakiko digital ka bajom yakani la yathu do chief secretary ba PS thankyu hnen kasngi Kapang jong kani ka conference kalong Digital India Success to Excellence. Atpa pratali ki jala bat pratali ki Union Territory ki lapenti kana bakin wan shimbanta hakani ka conference. Yakamet jong speaker ka yung dobar thawan ka Meghalaya ubalong ru President jong kaseng United Democratic Party UDP Dr. Don Kuparoy lapenkit sa sora nin kasngi kajing pendep yakanyam karukom kan long hasora menta kasngi nadu kapor sipo baji menstep hadu khat arbaji siteng sngi bat kajing le burom bakalpang yu da kajilla kan long nadu kapor khat ar siteng hadu lai baji jamit hadin kata nkit yakamet shashela nakabenta kajing on tap. Kasang BJP ha Meghalaya kala sedang ya kajing penrung kerteng ya kibreo banlong kit khon jong kaseng. Habakren ha kajing alang ba kinong patai ko bor Hashilong hinin kasngi u Vice President jong kaseng BJP ha Meghalaya uba Ernest Mauri ulaong baka thong jong ki kalong ban penrung kerteng hadu arlak ngut kibreo ha Meghalaya kum kit khot jong kiseng bat kat hadu menta kila don bon kibreo kiba penrung kerteng. Hagaru Hills kumbalai pau hajar ngut kibreo kila penrung kerteng bat ha East Khasi Hills sau pau hajar ngut kani kajing penrung kerteng kan peteng hadu ka khatwei tarik unailar kani kadai ko All India Radio Shillong ka bawan lam shapi ya ka khubor Ka India bat ka Benin hanin kasngi kaya soy South League Soskular yasong tu jingmut ke biadai bat ka puli puthi ka koit ka kya bat ki e-visa facility Hadirin kejialang bat Presiden jong ka Benin hakanong ba kotonu Presiden Ramnath Kovind ulaong ba baro artli kiri kaya penthamai biang ya kejinga dai para lok jongki bat ul ai kublai ya Presiden ka Benin namar kejing kershan jong ya ke India bahkan yolong kadkot bapura bat bane jong ke United Nations Security Council
Ka Rajya Sabha nin kasngi kalawanra ya ka Muslim Women Protection of Rights on Marriage Bill arajar khat khandai nakabanta banya perkhan bat ya tai sanibha bat ru ban pelat ya ka kane ka bil ka dawa badai ban penbana bakarukam pelat sanch eng da ka basuong laisin ya ka khatin talak hapdeng ki Muslim kalong ka babian bat bom don nong rim bat dai ban penlong no ya ka jingle bian ka badai ban hap hapo ka jing penchitom ni ka cognizable offense. Ka Dorbal Yur, Jong ka Janta Hills Autonomous District Council, ka baladay ban kut hinin kasngi, hendray lahap ban penjalan no shisngi, namar ka jing klat no jong speaker ka yung Dorbar Thawan ka Megalia, u Dr. Don Kuparoy. Kumta ka Dorbar kan kut no ha ka shitarik unailar. Ya ka Dorbar hinin kasngi lapin ya doba ailat boy ubalong deputy chairman bat lapin long ru ya ka jing sabjar ka ba shiminit kum kadak jing burom ya ka jing klatno u Dr. Don Kuparoy. Ka Janta Academy Jowai kan sedang biang ya ke jing ai jing hikai ban yelek kai football nadu kalai tarik unai lar banwan hamadan tepep pali na ka benta ki bahapo shipo snem bat hapo khat ar snem kapor ai jing hikai kan long nadu khandai baje min step hadu shipo baje min step bat na ka benta ki bahapo khat sau snem kan long nadu shipo shiteng min step hadu khatwe shiteng min step. Ka Janta Academy ka kurpat ikikimi kikpa jong kikna bakin ya don lang hakate kasngi bat kentu ya ki wairu bakin ailat ikikun jong ki banya don bentalang bat ka academy. Ka Jowai Civil Hospital District Medical Health Officer Jowai Continuing Nursing Education Cell CNE Hnen kasngi kalapinlong ya ka conference halor kamat chronic renal failure ha district library auditorium Minthong Jowai. Kapang yatai kalong end-stage renal disease, a quality nursing care for improving the quality of life of the patient living with end-stage renal disease. Uba Andrew Shulai, MDC jong ka Jowai Central ubalalong kumkongsan, but Dr. Iwar, Senior Pediatrician, Jowai Civil Hospital, kum Kongsan Simpur. Hakajing kren play jong uba Andrew Shulai ula ay kublay yaki nurse kibala penlong yakum kani kalampung kabanyarap ban kenteo bat penyar yakajing tip jong ki nurse. RN Ravi unshim jing smile shai kasngi kumulat ba arpo jong ka Nagaland Haraj Bhavan Kohima but en pen smile da acting chief justice ka Guwahati High Court Arup Kumar Goswami en pedang buram ya Ravi haba un poi ha Kohima menta kasngi daki pulit ka Nagaland. RN Ravi ulalong menshua intelligence bureau officer but uksiang nakabanta ki jinya kren yasuk jong ki Naga but latung ya kumulat jong ka jala Nagaland da president ka ri India Ramnath Kovind hak arpo tarik mentau benai ban penkut ya ku kubor sa sisen ngan pensngau ya ki bat pakongsan. Temu ke sokar pedang ban sedang no ya kalet kawan bat kakit kaba leng ba kiwa da ki leng ba ki jhat hakiwa ki badon haki jella ka than jate la mingi ong menteri katanat shipping Mansuk Mandavia. In penlong ya ka 22nd National Conference halor ka e-governance araja khat khandai hashilong Meghalaya. But yasoy ka India bat ka Benin South League Soskulari sung tu jingmut hnin kasngi halor ka puli puti ka koit ka kya bat ka e-visa facility. Kato kani ko khubor kalakut ka blawan chapi na All India Radio Shillong hakapo prabajing ini so ba ka Daily Station nakabanta ka khubor hakaktin Hindi ban penbot pan ka khubor hakaktin pareng hakapor pra khatsan minute kani kadai ko All India Radio Shillong.